Kanai ko video pat nganya pecapanga PCOD. Lanai ke PCOS. Lanai polycystic ovarian syndrome. Kadau hi berpeluang ya kanai ke PCOS na kadau kajing pembiang jongki hormon. Bat kalong ru kajing pang keba kaman bah haki puar pamenta. Lanai ha kajuk pamenta. Kat kum ke estimate jongki nong wat bnia don kum ba iwe na kishpel ngut ki kentai ki badan ya kanai kajing pang. Kanai kajing pang kala ru banjia lada kamet ke pemibun ya u androgen. Unai udai u hormon u badai ban pun haki shinrang. Namar unai u hormon androgen udai ban pun haki shinrang am haki kentai. Kida kishin ya kajing dan jong ne jing pang kalong kajing poi benai. Kajing poi benai kam yang por lada pidan ya kanai kajing pang. Kasyang hala kamet kebriu dan kiba poi benai arsyen hakasi benai. Padon ru kiba bom yo hi ya kajing poi benai hadian airline benai. Bat ha ka por poi benai ru kaju su. Bat kaju mi bun ru ha kaju ka por. Kini kisan kasyang hala kamet. Kum ka nuksa tongin nyepet ya kanai gadur kenang bagian yo idea malumala. Hang ne ngan ro yu ovary. Uni udah ovary kumba pilatip hi lada pejuk pet ya ki video bangala dep upload. Hagine ki video baladep. Kito ki bompat pet ru senga bah pet ya ki video ki baladep upload kenang ba pen senga tu bah. Tongin ya pai pat share ne ke topik. Lada pedang kemau ha video ke bangala dep upload sepang kajing poi benai. Bah u ovary dan shibun ki follicle. Da kajing trekam bat ki hormon unai u ovary ula ban penhe lani pen mature. Ya ki kato kane teliki follicles hakashi benai. Batang uwe u follicles ul bala ban san dan ban pemi peleng hakashi benai. Hadin bala pemi ya unai u peleng unlek syadu syap lakhon. Hang ne lada unai u peleng dan u uwam u kendu ya u peleng jong shenrang atau de sperm kata kemut kacing pun khon kadan. Hendrai lada dan sperm dan ne kentai kam songkha tak por. Te kini ki peleng ru ki hamno ha kadur jongka jing poi benai. Ha kane ke condition pan kini ki follicles kimla ban san lane mature. Haba kini ki follicles kim san te ya une upeleng ru kimla ban pemi syabar. Na kata kadau ya kini ki follicles ki kelano syaka sis. Kini ki sis ki longkum ka package badan Te haba kum ta lada kini ki follicles pun ki bum mature. Kata kane kesis kadang pun hau ovary. Kajing pun jong kini kisis hawai ovary ki khat ka polycystic. Kumba pilati poly mut babun cystic mut kisis. Ovary ta pilatip hiu ovary. Te haba kum ta ngila ban ong baga polycystic ovary kamut. Ki kato kat ne kisan dan ne kesentam. Bajia hakamet jong ka kentai. Nakadaw jong ka jingbun jong kisis hau ovary. Sakawai pat kasan jong ka PCOD kadai kajing bun snu. Haki jaka ki bumdai bandan snu yaki kentai. Kanai kajia nakadaw kajing bun jong u androgen hakamet jong ka kentai. Syubu kanai kadai durkmat jong kentai. Kadan yaki snu lanai ke bangila ban ong kitamai. Naneng bat na rum jong ka sintol bat na sai jong ki ngap. Badan ru kito ki ba la ban he lanai jong ki snu ai kizat lanai kiti. Badan ru ki kato kane ki badan nya usnu haka kepo lane haka syadam kum ki shinrang. Kine baro de nagadaw jong unai u androgen hormon. Kane ke jingpang kala ru ban penlong ya kebriu baka jinjar ban pungkiu ya ka jingkia jongka. Nakata kadaw kilong ki barai khop ha. Bat ha ka ju kapor kane ke jingpang ru kapenkiu kilo bah ya kibriu. Bat kisngat syaka bapalat. Bat sakawai ru kene ke jingpang kapelong ya kabriu bakan jenjar ban pun khun. Namar kumbala da benshan menne ba lada unai u peleng ummi naka ovary bandage syaka plakhun. Hangta unai u peleng ya kendu bat sperm ta kamut kajing pun khun ru kamdan. Na kata kadaw kibriu badan ya kene jingpang ki kam jenjar ban pun khun. Kam tam ya gitu kiba lahe garta. Sako wikasan kalong ba kipniang bah kadur kmat lane mi pimple sebab palat. Baru kajing haps new jongka kli kalong kasan jongka PCOD. Ambar ro ki bah haps new kadai kasan jongka PCOD yo pis ngotu bakala.
Namarkin khen kum ka PCOD tang ladap hidan air lene lai teli ki sintom shaneng. Hang ta kin khot lene kin eye treatment kum ka PCOD. Kine ki badan ye gane ki jingpang ki kloy lene ki la bandan ye ka depression, anxiety, mood swing ke mood ba shipang las ngusi shipang las ngukmen. Khamtam habala jor lei phila banyu i ba ki yam hapadeng ba ki dar khiro. Bat ka jingdam riang. Kilong ki bajin jaru banyo thia. Kine ki sign amde tang ko wei ka briu badan ya baro kine ki sign. Dan ki wei ki badan de ki wei ki sign dan ki wei pat ki badan de ka wei pat. Ki daw hi bapelang ya kane ki PCOD ampat dan batip ya ki daw ki bapaka. Henrei kishu antat ki daw ki dey naka bahir pateng. Shubu la dadan ki bahayang jongi ki badan yakum kane ke jingpang lane ki relative jongi ngirung hila banyo i kane jingpang. Naka rukom im lane ka lifestyle. Hakaliang ka jingbam rukom thia lane por thia. Sakaway pat kadai ka insulin resistant. Kane ke insulin kadai ka hormon bala pemi da unai u pankreas. Bat kine kidai ki insulin ngin shimkum kanuksa. Kine kidai ki thietsnam bat kine ki basaw kidai ki glucose. Kajingdan jang kine ki insulin kabamut ba kin shim ye kine ki glucose. Bat pendan kami ki kum ke energy haki benta ki bapher jong kamet jong briu. Tang baya ki briu ki badan ni kane ki jingpang pan. Kane ki insulin pat kamla ban shim ye kine ki glucose nakasnam. Te haba kumta kane ka pankreas kanang pemi shushu shibun ki insulin. Kajing pemi ye kine ki insulin kapalong ba ye ki insulin bakan bun hakamat. Bat anda la bun palat kane ka insulin hakamat kapalong no ye kane ka ovary bakan at lane kan he. Kajing at bar kajing he jong kane ka ovary kapemi ye ka wei ka hormon. Kabade ka hormon shinrang ka testosterone. Kabalaru ban pemi ye ki problem hakamat jong ka kanthe lada une u hormon ubun. So ka wei ka dapat kabala ban palong ye kane ka jingpang kadai ka chemical. Kumbangi layo i baha kajuk menta bangi pendon kambej dagi chemical. Ladu ki dawai ban penyap kenyang ya ki jingtung jingtap jongi. Hadu ki tir ki bang mengi pendon kam na benta ban pengkhoj ya ka yang kasem jongi. Kum ki phenyl ki kolin ban pengkhoj yet lane ki room spray kum ta ter. Wat hadu ki kelong jongi ru ni pendon kam dagi plastik. Kine baro ki de ki badan chemical sudah. Bat kila ru ban kata ye ka koj ye khia jongi. Kumno ban tip bagi dan ye kane jingpang PCOD. Anda philale ye kandu ye ki doktor nangkong ken shim history na phi phin batai ke ek bajia kunno ka je. Nang ta pade kin staman examine ni phi. Ban penti kena kila ban pha tes nam ni phi. Ban tes ki hormon lane kat ye ka bakis ngode ban tes. Bat ke scanning ru ke badan kam kenang ban page support. Karukom sumar pan kan shong ha kasentam jong phi. Ya kajing sumar pan nganam batai detail rahang ne namar kane kadega benta jong ki doktor. Don ru kato kane ki jingma ya ki briu ke badan ne gane ka jingpang. Kata kadai kum ka jing pumpun khun lane infertile. Kum ka diabetes lane jingpang shini. Kum ka ovarian cancer. Henrei amde banting hadu kata namar ngila ban penduna ya ki sentam jangka. Daka bakir ya ki jingbam ke bomtai ya kamat. Kum ki jong food lane ki jingbam pakat ngila ban ong ki bomtai ya kamat. Ka jing ki lan mat. Bat ka jing thia bing por. Tang hang ne kuble shibun.